away. Paris and Rome, but I wanna go home. Ban pynkhuid kane ka tum ka tam. Kane ka dei kata ka ïew barit. Hi, khublei phi baroh ki paralok. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Bicky Baloin. Bad mynta ka la miet bha ka por, la poi kumba 8 baje ei. Te kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba nga wan ha kane ka thaiñ, ka network ruh ngam don shuh. Ei ruh ngam don shuh. Light ruh ka duna ha kane ka shnong, nangta kane ka ïing kaba ngi ïoh ban sah ruh mynta kam don light, te ngi hap ban ïa im khapmat kumba ong mo. Ngi hap ban im dum te, hynrei nga sngewkmen pat namar ba kane ka dei kawei na ki experience lane na ki jingïamat lem mo. Kaba ngi kynmaw ïa katu ka juk rim mynshuwa ba ngi ïa im khapmat khlem don jingshai ei ei mo. Kum ha ka por kaba jong kine ki mei ïeit pa ïeit jong ngi mynshuwa, ha kynmaw ha ka por ba dang khynnah ruh ngi ïamat hi ba kum kane ka jait jingim. Te mynta ngi dang don ha ka lynti ba ngin leit noh sha ïing jaka ba ngi sah, te ngi wan shane ngi wan trei kane ka shnong ki khot ka Sonidan. Ki khot ka Sonidan ka don sharum ha Mawhati, kam dei ka jaka kaba kyndong than, hynrei ka shu sngew lyngai jai namar ba ka dei ka sien ba nyngkong ïa nga ba nga wan ha kane ka shnong bad ha kajuh ka por ka dei ruh ka por mynmiet, te ngi wan shane ngi wan bylla mo, ym dei ba ngi wan kai. Te ngin ïa sah hangne tharai katto katne por, nangta pat de ngan pyni ïa phi lashai ter ter ka long kumno. Te ngi don kumba ar lai sngi ei, te ngan pyni day 1 day 2 ha kane ka video. Te ka long kumno, nga sngew ba ka don ka jingïapher khyndiat khynsoit na ngi namar ngi shatai sha thaiñ West mo jong kane ka jylla Meghalaya, sha West Khasi Hills, te ngi ïa pher hi malu mala ka ktien ka thylliej ka rukom im bad kumta ter ter. Te ngi sah hangne mynta kumba 300 400 meter ei tharai na ïew. Ka don ka ïew Sonidan hangne, nangta pat de na Mawhati ka la jngai tang kumba tip katno. Kane ka lynti ka dei kaba mih nangtai na Umsning sha Jagiroad, sha Jagiroad ka dei ka lynti ba kata. Te tang kumta hi nga shu kwah ban pyni, te kine paralok ki la ïa ktait bha namar ba i kumba kim ïa lait shuh. Nga kyrmen ba ngin enjoy bha shane, wat la ngi wan hapdeng jong ka jingïashem jingeh kumne. Te ngi sngewnguh ruh ïa U Blei ba pyllait ïa ngi, ïa mynne ka slap mynta pat ka la rang. Te khublei shibun, ngin sa ïashem pat bad ngan pyni ïa phi ter ter ka dei video. Khublei shibun, ngin sa ïa shakhmat. Te kane ngi la poi ha ka jaka kaba ngi dei ban leit, te kane ka dei ka ïing thymmai ba ine i bah i la pdiang sngewbha ïa ngi. Ta. Phi dei trai ïing phi? De, ta khublei bah. Ni hangne light ruh. Ym don light dei. Tam lei lei. Am lei lei ngin ïa enjoy beit kumne. To biang kane ban shet ban aïu ko biang. Kane, oh biang, biang. Em ngi rah ka, ngi don ka, ai, stove. Mo. To biang, ym lei lei. Em ngin pynlum pynlang ngi ruh kan. Ha, to. Ka ïing jong phi kumno pat? Ïa shet habar mo? Shet habar. Biang, biang. Lait noh, lait noh da slap. To, kane ka dei ka ïing ba nyngkong, kane pat ka ïing ba ar, tip top. Shi kamra, ar kamra, nangta lai kamra, bad saw kamra, pat don ei ei. Kane ka dei ka ïing kaba thymmai, ka kam kaba thymmai, kaba ngi wan ban ïa dulai shane te, la wai beit. To. Tip toilet ni kaei kane. To. Ai, hap, khublei. Phi leit skul? Leit klas aïu? Ha? Klas 5? Phi start bha do? Te. Phi sah hano? Ha? Shatei? De, dung ngen nei. To, te paralok kane ka dei kata ka ïew Sonidan mynmiet, ngim ithuh ithaw shuh. Te ngi dang shu poi mynta, kane ka dei kata ka shnong Sonidan. Hai. Te ban pynkhuid kane ka tum ka tam. Kane ka dei kata ka ïew barit. To, kane ka dei kata ka real life kaba ngi mad biang ïa katu ka jingim jong ka por jong ka jinglong khynnah. Ba ngi ïa pyndonkam da ka lynten. Te good night baroh khoit ki dos ki paralok baroh. Ngin thiah noh mynta sngi. Good night. Aram. Good night. Ngi la ïoh jingshai khyndiat nangta pat de. Ngi la ïoh ka kamra kaba biang. Te sa kdew bad lashai. Good night, bah. Kdew lashai.